Ulay shibuan sa hisian pat phi ki parlok kiba iet kiba jus ngutenat bat kiba jusa skor ka ktien ka jong blai lengba jong ni ka Good News TV ni aingu yu ublai bola dan rengkat bat ngi lamba jong ni kita yo ki baladap ya ka bengi layo ya ka ban pendap man ya pusan lamba ka ktien ka jong blai lengba jong ki Bible study ya ki lai teli ki banta Padu blai ula play pat yang sa hisian ni ka lat ya ka bagine yo ya ka ban ya pusan biang sa hisian pat ya ka ktien ka jong blai lengba jong ni ka Bible study pat ka phang jong ka Bible study ka bangin le ha ka ni ka banta ka basau ka long ka jinglong senran katkum ka gospel u Lukas ka jinglong senran katkum ka gospel ka jong u Lukas ya ka bala pen syong nong rem naga gospel ka jong Lukas ka nong ka bakhat sao ko dekhat ka baar phun riu hadu ka baar phun yo ikan tien ki ba ongkum ni lada unu ru uwan hanga baru bom isi yala ukpa bat yala ka kemi bat yala ka tengah bat yala ki khon bat yala ki henman hen bauru shinrang bat kentai oj bat yala ka jong ka jing imru umla ban long usenran jonga unu ru de ubom baru yala ka jong ka ding pna babawan buat na dien jonga umla ban long usenran jonga ka jinglong senran katkum ka gospel u Lukas hagini kit khot ki bangala pule mentan ni yoi bakumno bau Jesus Christ ukren shaphang kata ka dor jong ka jinglong senran haba upaj ba ubabon ulawan ni ka ban bot na dien jong u Jesus Christ bat haba u Jesus Christ ula yo ya kani umla klem da kren ya kani ki kentien kenang baki brio ken sngotu ya ka dor jong ka jinglong senran habang ipai shaka testament ka batmai ngi ibeki don shibon ki nong bot jong Jesus Christ pat haba ki bot yo Jesus Christ ki don yala ka jong ka jingtmu bat ka jing angnut don ru na pedeng ki paj ba ki babot ki ba syukwa ban yo ya ki kamba phala ki ba ujisu ulale hanrei don pat ru na pedeng jong ki ba kwa ban long ki senrahan ki ba shisha ki jong Jesus Christ te kumta hakan ka phang jong ka Bible study ka ba manta ngen ya pej kumno u Jisu u hikai halor ka jinglong senran halor ka jinglong senran kani ka kentien senran lane disciple kawan na ka kentien Greek Mathetes na ka kentien Greek Mathetes ka ba mot ban yo jing hikai kumta ka jingmot tenrai jong ka kentien senran kamot unong sha hikai lane ulana unong sha hikai lane ulana kidon kipor baki nong tho jong ki gospel ki pendon kam ye ka kentien nakabanta upaj ba ubabot yo ujisu hanrei haki banta ki babon laju pendon kam ye ka kentien senran tang nakabanta ki khat arngot ki senran jong Jesus Christ kumtala dangi pai sho Lukas ngi yo i bo Lukas upendon kam ye ka kentien senran tang nakabanta ki tuho ki bangit ha u Jesus Christ ki senran ki dei ki ta ki badon ka jingya dei ka bajan bha bat u Jesus Christ kumta ki senran kimlong tang kita ki nong bot jong u Jesus Christ hanrei ki danget bat kita don ka jingya dei ka bajan bat u Jesus Christ bat ye kani pila ban syam na ki kam gi apostol lenong ka ban rio ka khat ka bahnyo bat kum juru na ka lenong ka bakhat sao ka khat ka ba ar po ar kumta ha ka gospel u Lukas ka lenong ka ban rio ka khat ka bakhat lai bat ka bakhat nyo ye ki senran jong u Jesus Christ la pen ya pher ya ki na uta upaj ba belien upaj ba u basyukwa tang ban yo ya u Jesus Christ kumtala dangi pej benya bha haga gospel u Lukas
ngin yo iru baki don arken hun kisenran ki bakarukom syakri jongki yo ujisu kapher kawai na kawai pat kawai na kiken hun jong kita kisenran ki ba ulokas uyathu yangi kadai syapang kita kisenran ki bom syongsa ha kaju kajaka kidai kisenran ki ba yahat na kawai kajaka syakawai pat kidai kisenran ki bala no yaki yang kisem jongki ka jingdon jing em jongki ka spa ka pau bat yaki kai baro ban bot yau Jesus Christ kisenran ki banengkong jong Jisu kumu Petros u Yohanes bat u Jacob kila elot sadian yaki ai baro ban bot yau Jesus Christ ngiyo iru yakani hakajing pla u Petros ka bawong hakmi ngila eno yaki kai baro bat ngila ya bot yama haga gospel u Lukas kala nong ba khat pra kada khot ka ba arpo pra kumta kita ki khat arngot ki senran haga gospel u Lukas kala nong ba khandai bat kumjuru ya kita ki nyau pongot haga gospel u Lukas kala nong ba shipo kila eno yela ki yeng ki sam jongki bat ki jingdon jing em jongki baro ban bot ya u Jesus Christ kawai pat ka kanhun ki ba bot ya u Jesus Christ ki ba shirham ban syakri yo hanrai ki daipat ki ba sa ban ha ki yang ki sam jongki bat ki trai ki kta ban kumba julong manla kasngi ka gospel u Lukas kalonong ba pra ka khat ka banangkong hadu ka balai ka yathu yangi syapang ki kenthai nong Galilea ki ba senran yo Jisu kamari nong Magdala ka Yoana ka tengah ukusa ubalong urang ba jong Herod bat ka Susana kumjuru shibon ki waipat ki ba syakri yo Jisu da ka ba sumar sukher yo na ki jingdon jongki kumta haba phai shaga gospel u Lukas ni yo i baka jing syakri yo utrai kalong hakitei ki arukom pat baro arteli ki kenhun ki IT yala de mat bat mansem ban syakri yo utrai kumta la da phai shikini ki sngi jongi mentaru kani kalong kum juhi ki don ki ba ublai ula khot kerpang syaka kam jong u yaka ban trai full time haka kam ka jong o hanre ki don patru ki ba syakri yo blai da ki jing kersan jong ki hagi banta ki ba pher da ka jing duai da ka jing ai da ka jing le isen ai pat kumta ter ha ka jing syakri mensim te kumtu ngila yo yaka ban yakran yaka jingmot jong ka kantin senran ban ngila yo ro ban yapet ya karukom ai jing syakri deki arteli ki kenhun senran te mentangin ya petpat kumnu Jisu Quran hakabaya dai bat ka jinglong senran kumnu Jisu Quran hakabaya dai bat ka jinglong senran bat ki ai ki jingdon kam ki bagi senran ki dei bandon ki ai ki jingdon kam ki bagi senran ki dei bandon kabanengkong kalong kadawa ya ka jing syakri kadawa ya ka jing syakri Lukas lenong ka bakhat saw dekot ka ba arpon rio ban ai ya ka jing syakri ka balong halor ki ai baro ban ai ya ka jing syakri ka ba halor ya ki ai baro balai Jisu hapan bu de ka condition ka gospel u Lukas lenong ka bakhat saw ka dekot ka ba arpon rio ko ong lada uno ru uwan hanga bat ubom isi yala ukpa bat yala ka kemi bat yala ka tengah bat yala ki khon bat yala ki henman hen bauru senrang bat kenthai hoj yala ka jong ga jing imru umla ban long usenran jonga sisien perkhat haba pulih yakane ka khat sengokumba u Jisu ula pen than yikata ka dor jong ga jing long senran handela da pai pat syaka jinglong jingman jong ke imlang salang lene ka culture hakato kapor
ya ka jing jong ki brio la pen syong dor ya ka kat kum ka long yeng long sem baki wan kat kum ka kelas ka baki don kat kum ka kur ka chat jong ki la ne ka niam ka rukom jong ki ka don ha ka ya ki kerdan ki ba pher ha ka long brio man brio ha ki to ki por ngikan mau yu tu samlau barius pa ha ga gospel Matthias kalong ka ba khat khandai ka khat ka ba khat rio hadu ar pusau ubala kali ya ujisu konong hikai babaha ngan le ya ka babaha ayu bangan yo ya ka jing bom cukut ujisu ulo ong tu sumar ya ki hukum man om penyap man om klim man om tu man om sakhi lam ler buram ya la ukpa bat ila ka kami ban iet ya upramar jan jong ma kumba ya la di utau samlau lo ong hau jisu lo ong ya kita barok ngala sumhar na menang kena dan ayu pat bangadang duna jisu lo ong hau lada memon ban long janai to khilik no dieno ya ki airu kat ki ba medon to airu hakibaduk men yo ka jingken show te habaneng to wan bot ru yanga uang Jesus Christ. Handai haba uta usamla ula yu asngau ya kata ketien. Ula let no asngau si na bau don shibon kaspa. Kumta ha kan ka jing ong jong u Jisu ha kan ka khot. Kapan kan mau yang hi. Man long senran ka dawa ya ka jing em. Onda kila long gi senran jong u Jisu on ompet onom bishar shu yaki katkum kata ka kerdan ka baki don lane ka no ka long yeng long sem ka baki wan onom bishar yaki katkum ka jing don jing em jongki onom bishar yaki da ka jing duk ne da ka jing rios pa yaki nong bot jong Jesus Christ on bishar yaki da ka jing long la kloy jongki ban len la de ban long ki jong Jesus Christ baro ki yalong markat ju hakmat u Jesus Christ kabar pat kadawa ya kajing IT lot kadawa ya kajing IT lot Lukas kalenong ka bakhat saw kat khat ka ba ar punyo u Jisu ukran syapang ka jing IT lot de ka bawan ra ya ka dor jong ka jing ba ya la ka diang pna de ka bawan ra ya ka dor jong ka jing ba ya la ka diang pna usenran ude ban ba ialah ka jong ka ding pna bat ban buot na dien u Jesus Christ kani ka kren shai ban long senran ka dawa ban IT ialah ka jong ka jing em bat ka laru ban long ban IT ialah de kum ki mata ki jong Jesus Christ kani kala pau shai shisha hakikam ki apostol kala nong ka bahnyo kedkhat ka basan pusau hadu henriu pau hagabau Stephen ulalong uwei ne kisenran jong Jesus Christ ban sya penyap nakabanta ka kerteng u Jesus Christ nang ta sa u Jacob hakikam ki apostol ke nong ka bakhat ar kedkhat ka baar bat ki wei patru ki banget ha u Jesus Christ hagi pateng baro ki balalek no syadien kabalai pat kajing don kam ki bagi senran ki de bandon kalong baka dawa yau senran ban pej baha yeladi ka dawa yau senran ban pej baha yeladi ki nong bot jong Jesus Christ ki de ban snothu baha yeladi ka identity jongki haba ki labot yau Jesus Christ bat ka ka baki de ban le kideban yad kumbo kresi ula hikai yaki kumno banle kane kalong ka jingkentu banle yaki dekaba husiar maha badia kane ngila ban syam naga gospel Lukas kalong ka bakhat sawd khot ka ba arpo pra hadu ka ba lai phuai hakane ka benta u Jisu ulawan ra nuksa nakajing penkre jong usiem hakathma kumba usiem hakathma uha penbet penbiang
ya ke jing don kam na ka banta ka thama u ha ban pet bha ha to ki biang na em ki sipai bat ke tiar ya pam han rai lem da kumta u ha ban pen pep no ya ka thama kumta ki sinran ki ba shem ya ka jing kit kli ban pendap ya ka jing trohi u Jesu Kris ki ha ban dale fikir bha ya ki ai baro ki dahi ban kieng ya ki jingking atiar ki jong blai baro kani ka longro ka jing khot ya baro ki kristan ki balong ki nong bot u Jesu Kris ka shithi shiki Ephesus ka nong ka ban rio ka khot ka ba khat wai ka pen kan mahau yangi ka ong to kieng no ya ki jingking atiar ka jong blai to kieng no ya ka jingking atiar ka jong blai baro ba phila ban yang persha ya ki boi thap jong Soitan. Da shisha on omla ban yale klem tiar yapam. Ngikum ki kristan ro. Ngin omla ban yale klem ka ktien ka jong ublay. Bada ka jinget ka baskam. Ngi don kam ye ka ktien ka jong blay. Ha ka jingem ka jongi. Ye ka bangin la ban yale persya ye ki buit thap jong Soitan. Bat kabenta ka basaw nagi jingdan kam ki bau senrahan udai ban don kalong ban nyau du no ye ki ke baro ki bau udan gospel u Lukas kalong ka bakhat saw ka dekhat ka balai pulai haga gospel u Lukas ngi ibun sien ba ka jingdan jingam ki long ki ding pen kiang ne ki jing khanglat ban long usenran ubashisha ikan mahabo Jisu ula maham lupa tu sumar to kiaru na kajing kwa lalot baro namar kajing im ubrio kam shong satya ha kajing dap kerhai jong ki ai ki ba udan ya ka bangila ban syam naga gospel u Lukas kalau nang ka bakhat ar ka dekhat ka bakhat san u Jisu ongru nabahak ka balong kajing ken syau jong pi hangta kan longru ka do nuot jong pi Lukas kalau nong ka bakhat ar ka dekhat ka balai pusau ka jingma ka bami na ka jing it's by kalong bangilong syakri no ya kaspa om yo Kris kumta ka jingkhat yang ikum ki kristan kalong ban pensyong dor bha ya ki ai ha ka jing em jongi hoi ngidon kam ban treshitom handangi dehiru ban bo yo blai hakamat jong ki ai baro ladang itiang boram yo blai ngin la chibon na ki jing kwa brai jong ka do bat ki jing kwa jong kani ka perthai kumta wala kani kat khat ka kran ye ki senran ki badan hakti hakajat jong Jisu handre ga pen kan mau ru yangi babaro ngiru ngidan ye ka jingkit kli naka banta ka kam jong ukan rat ka jingkhat ka longru ban a ye ka jing syakri kum kita ki kenhun ki baar kum ka Mary bat Martha ki ba syakri yo Jisu daka ba pendan kam ye ka jing dan jing em jong ki tongin ken show ye ka jing em jongi hakta ki ai ki ba bom jukot om haki ai ki jong kani ka perthai kum talang baha jong kani ka Bible study ka bamanta kapan kan mahau yang ibaro mengidon yala ka jong ka benta ban syakri kum kita kinong buhot jong Jesu Kris bat kani ka phang jong ka Bible study ka baya dai bat ka jinglong senran ka khot yang ibaro syakata ka jingkit kli kum ki bangai hau Jesu Kris bangidon yala ka jong ka benta yala ka jong ka jingkit kli hakaban yalap ye ka gospel to bleun kerku naka benta ka buram jong u amen ngin ya duai ngimla atrai klem depan pau ya ka jing sngungu ka jong yema ya ka ba me atrai mela pli yang isa sien yak nikalat ya ka bangin yo atrai ya ka ban pusan khendiat lama juga ktien ka jong ma hakan ka Bible study ka ba benta ka ba pen kan mau yang ikan ablai ya ka dor jong ka jinglong senran kenya atrai
Yarap ingi na mahar kata kanya ablay bangi baro atra ki bangi asngawi kani ka kubor. Ni don yela ka jonga banta kanya ablay. Hakaban syakri yama. Lahai kinu ki banta atra ki bangi mebu yangi kanya ablay. Ai bangin da long da shisha. Ita ki senran atrai. Ki ba long ki sakhi ki joma. Hang ni hasla. Jom ka kandau kanya ablay. Ai bangin da long da shisha kata ka jing shahai ka joma. Bangin da long da shisha kita ki mlu jom ka perthai kanya ablay. Bahakan unu ka jaka haka bangi don kanya ablay. Gin wan raha ye ka jing shahai ka joma. Ba gumjo ru kan rahat. Gin wan raha atrai. Ye ka gospel ka joma kanya ablay. Hagi banta ki mumpat itu ika ketien ka joma kanya kan rahat. Ya rap ingin mar kata kanya ablay bin kup bor ngi du ban simu joma. Ai bangin ya syambat ma kanya ablay. Bangin mahat sachisian kanya atrai. Ye ka jing syaman sim ka jongi kanya ablay. Bangin laban IT hame bat man sim atrai. Met bat man sim ablay. Bangin mahat ablay ka jing kela ka bamut. Bangin IT thamai sachisian hame kanya ablay. Bangin na long da shisha kanya atrai kita ki ba bit dor atrai. Ki ban long atrai kita ki senran ki joma ki ban plai ka kerteng ka joma. Hang ni haslah jeng ka kandau kanya atrai. Sengaw atrai ki jing dohai ki jongi. Na bagini baro ngi pana kerteng ba Jisu belong no put imu jongi. Amen.